Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ka gospel mynta ka sngi ka ïai bteng ïa kaba ngi la puson mynnin, ïa ka jingmsah ïa 5000 ngut ki briew da san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Hadien kane U Jisu u la leit duwai wei briew sha u lum, bad ki apostol ki la shong ha ka lieng ban leit jingleit. Bad ha ka shiteng synñia U Jisu u la wan sha ki da kaba ïaid halor ka sla um. Kane ka long ka jingbatai gospel, jong ka gospel mynta ka sngi. Bad ha kaba sdang, haba ki apostol ki la ïohi, ki la tieng ba ki pyrkhat ba dei ka rngai. Kim sngewthuh bha ïa U Jisu. Kim shym la ïohi bha ïa U Jisu. Namar ka la dum sawdong jong ki. Ngi ruh ngi don ka jingtieng kaba kumne. Bunsien, wat lada ngi long ki briew ba jan bad U Jisu, kiba duwai, ka wan kyndit kynsan ïa ka jingtieng ha ka jingim jong ngi. Lehse namar ba ngi don bun jait ki jingngeit bieit hapoh jong ngi. Bad kata ka jingngeit bieit, bad ka jingtieng kaba ngi don lypa, ka pynlong ïa ngi ban sheptieng bun kiei kiei baroh. Bad ngi tieng her, ngi pyrta, bad ngi khuslai hapoh jong ngi. Don bun na pdeng jong ngi, ngi ngop ha kum kane ka jingsniew, ngi ngat ha kum kane ka jingsniew, ne ka jingtieng. Hynrei kaei kaba ngi ïohi ka long, U Jisu u dang pynshisha ha kaba jong ki, dei ma nga, wat nym sheptieng. Bad haba ki la ïohsngew kaei kaba ngi la ïohi, ka la don ka jingkylla ha ka lieng. Ha ka lieng, kito kiba shong ha ka lieng, ki apostol, ki don ka jingtieng, namar ba ka don ka lher, ka dew ka la khih, bad ki don ka jingtieng, namar ba ka la don ka jingïaleh na ka duriaw. Mynta ka jingtieng ka la arshah, namar ki ïohi ka wan sha ngi ka rngai. Bad ka jingtieng mynta ka long namar ba don ar tylli ki daw. Bad sha kata ka jingtieng U Jisu wan. Bad U Jisu pynïathuh ïa lade. U Jisu u long uba weng noh ïa ka jingtieng. U Jisu u long uba pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. U Jisu u long uba pynkhuid ïa ngi met bad mynsiem. Haba ngi don kano kano ka jingartatien ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban khot kyrpad ïa u. Bad nangta ngi la ïohi aïu, u Petrus u dang kwah ban jan bad U Jisu. Kane ka dei ka jinglong jong u Petrus barabor. U Petrus u kwah ban don lang bad U Jisu barabor. Kane ka long ka dak ka shin jong man la kiba ngeit, kaba ngi dei ban don. Ngi dei ban don ka jingthrang barabor ban don lang bad U Jisu, ban tur shajan ïa U Jisu. Wat hapdeng ki jingeh ha khmat, lada ngi don kane ka jingthrang ban tur hajan ïa U Jisu, U Jisu un ai lad ïa ngi ban leh ïa kaba ngim lah ban leh ha ka jinglong briew jong ngi. Ngi lah ban leh ki kam kaba ngim lah ban leh ha ka jinglong briew jong ngi. Lada ngi tur shajan U Jisu, ka jingmyntoi ka long ngin sa ïoh ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ngi. Ngin sa ïoh ïa ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Ngin sa ïoh ïa ka bor U Blei hapoh jong ngi. Shisien ka bor U Blei ka ban ïa ngi, ngin ym tieng shuh ïa u ksuid. Ngin ym tieng shuh ïa ki rngai. Ngin ym tieng shuh ïa ka duriaw kaba ïaleh pyrshah ïa ngi. Namar ka jingïeit ka pynkhuid ïa ngi, ka jingkwah ban jan bad U Jisu kan pynsleh thymmai ïa ngi, da kaban laitluid na ka jingtieng, na kaban laitluid na u bymman, na kaban laitluid na ka jingtieng ïa ki rngai. Bad U Jisu u la ong kumno ïa u Petrus haba u la pynpaw ïa ka jingkwah? Jisu u ong, ale wan. Ale wan. Da kata ka ktien kaba U Jisu u ong, ale wan, ka kynthup ïa ka bor ban leh kam phylla. Bad u Petrus haba u la kyrpad ïa U Jisu, shah ïa nga ba ngan wan sha me, nga kyrmen, nga pyrkhat, lehse baroh kiwei pat ki apostol ki la rkih beiñ ïa u. Balei phi kren bieit kumne? Hynrei u Petrus um shym la sngap ïa kita baroh. U la don tang kawei ka jingmut hapoh jong u. U la don tang kawei ka jingkwah hapoh jong u. Nga kwah ban tur shajan ïa u Jisu. Nga kwah ban jan bad u Jisu. Nga kwah ban ïeit shitrhem ïa u Jisu. Namar kata ka jingkwah, u la mih na ka lieng. Ha kata ka por um shym la ïohi ïa ka duriaw. Um shym la pyrkhat ba u dang jem ha ka duriaw. Haba u la dap da kata ka jingïeit, um shym la ïohi satia ïa ka duriaw. Um shym la ïohi ïa ka lyer. Um shym la ïohi ïa ka dew. Shisien ba ngi ruh ngi dap da kane ka jingïeit, ngim ïohi ïa ei ei sawdong. Bun ki briew ki tieng ïa u ksuid teng teng. Bun ki briew ki don bun jait ki jingkhuslai ha ka jingim jong ki. Bun ki briew ki ngeit bieit. Balei? Ngi ïohi ïa ki jingngeit bieit jong ngi, ngi ïohi ïa ki rngai, ngi ïohi ïa u ksuid, ngi ïohi ïa ki jingtieng, ngi ïohmad ïa ki jingtieng, bad pynban ngim ju ïohmad Jisu. Ban laitluid na kano kano ka jingtieng, ban laitluid na kano kano ka jingkhuslai, kaei kaba dei ban leh ha ka jingim jong ngi ka long ïeit ïa u Jisu. Peit ïa u Jisu. Kohnguh ïa u Jisu. Shaniah ha u Jisu. Pynkhlaiñ ïa kata ka jingkwah ban jan bad u Jisu. Lehse kata ka jingkwah kan paw ha ngi haba ngi shim bynta Mass bakhuid kumne. Kane ka long ka jingkwah jong ngi ban jan bad u. Lehse ka jingkwah jong ngi ban duwai man ka sngi, ban duwai rosary, ban pule ïa ka ktien U Blei. Kine ki kam baroh kan ïarap ïa ngi ban jan bad u Jisu. Shisien ba ngi jan bad u Jisu, ngin laitluid na ka jingtieng. Ngin laitluid na ka jingtieng ïa ka duriaw. Ngin laitluid ïa ka jingtieng ïa ka jingeh sawdong jong ngi. Ngin laitluid na ka jingtieng ïa ki rngai. Ngin laitluid na ka jingkhuslai jong kane ka pyrthei. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban tur shajan Jisu. Ngi donkam ban ïaid sha u Jisu. Ngi donkam ban ïeit shitrhem ïa u Jisu. Lehse phi don ki jingeh ha ki ïing ha sem jong phi. Lehse phi don ki jingeh ha ka jaka trei jong phi. Lehse phi don ki jingeh hapdeng ki paralok jong phi. Lehse phi don bun jait ki jingeh kaba ïadei bad ki kam ki jam jong phi. Hynrei kaei kaba ngi dei ban leh? Tur shajan Jisu. Kyrpad ïa u Jisu, shai ïa nga ba ngan wan sha me. Shai ïa nga ba ngan wan sha me. Katba nang don ki jingeh, duwai, Jisu, shai ïa nga ba ngan wan sha me. Jisu ong, ale wan. Ale wan. Kata ka ktien ale wan kan pyllaitluid ïa ngi na baroh ki jingeh. Ko hynmen ko para, ha kane ka step u Jisu khot u wer ïa ngi barabor. Wan sha u. Ale wan. Ale wan. Tur shajan ïa nga. Phin sa laitluid na ka jingeh. Phin sa laitluid na ka jingpang. Phin sa laitluid na ka jingshitom. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi ruh ngi don bun jait ki jingeh. Hynrei pynlong ïa ngi ki khun kiba wan shajan ïa me, kiba thrang ïa me, kiba kohnguh ïa me, kiba im riewblei, khnang ba ngin lait na ki jingeh jong kane ka pyrthei. Ngin lait na ka jingartatien jong kane ka pyrthei. Ngin lait na ka jingtieng jong kane ka pyrthei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.